Ka Sorkar jela ha kasi thot dieng kala thung da ka expert committee banlik toket barbamat bnia halo ka jingmi kubor bakadon ka jingpei ki chaka palang jabo uranium hapot da mesian. Nakwa ban pentip akan kapor ba nakaliang jong ke Sorkar. Hadin ba ngiyo i mi ki kot kubor bat kidon kitu ki seng bahalang ru ki balik ban jungo ban pej ya kate ka site hangte hapo domyasiat hakwedei bat ka jing keno badon ka leakage jong utu uranium hakate ke jaka teng le sim ya karai na kaliang ka Sorkar ba ngidbu ya ka expert agency kloi kat bala namar ba ladangi ong bangin bu da kawi pat ka ladam dei ki expert ngatrai nginem yo ya ka conclusion chanu chanuru tinglarai bangin bu ya ka expert agency hakaba kinlej ban examine kinlej ban study bat ru ban pej rengkat bat ka recommendation lada don sisa kata ka leakage lani ka ka solution ka banakaliang jong ka Sorkar ka dei ban le ti yakani ngila IT hau chief secretary hakaba un pendep ya kani ka jing na ya kani ka rai jong ka Sorkar ya ka bangi dei ban set up kumbang ong pi ya ka expert team expert agency lani expert committee kat ka bapikot na kabanta ban yo ya ka detail report hakawidei bat kate ka jingjia kata kadei ka benta ka banengkong ka bangakwa ban ya thu ya pi